Shubor nakaslem jong unong san hima. Unong yalam kaseng Voice of the People Party uba Arden Malabasayoman. Ula pentip bawat hadian baladap banyak kendu bat ke Menteri Sorkar ke kong amperin ding doa kabre ke Menteri Bepet ya ketanat an empat la ban ai juba bat habdon kam bandon lang Menteri Rangba ukandat ke sangma badu Chief Secretary banekran halor ke jingkeli balabu de ke VPP ya ke Sorkar kaseng VPP kalabu jingkeli ya ke Sorkar halor ke jingsha weng kam ki ofisa na kalu ke yukta namar ke de ke basulit donbor bat ke balong be an na kaliang VPP kala ai de ke jingtho sya ke Sorkar ba ke de bentung kam byang hi kini ki ofisar ba kala weng kena makin nak ban pendap ya kakam uba Arden ulapan pauru bakila don katu kat ni bala pensung thu baklai ki pat ba da ka baong ba ka jingi khi jong ka VPP ka dei tang ka jing de song shit ndai uloong ba ka dei ka kamram jong ki kum kinomi khamat bania sa na ka benta ki pat ba uloong ru ba ka VPP ka lara e shibun teli ki mat apo ki yung dorbar ndai la sha khanglat bania tai namar la penong dorbar tang henriu sngi bat kumta la haban mi sha surak namar ka VPP ka dei ka seng ka ba an pen mi jingkala bat ban pen i ka jing bakla jong ka Sorkar uba Arden ula ongru ba ka jing ong jong Menteri Sorkar ka kong amperin ding do ba ka dan kam mandan lang Menteri Rangba u Chief Secretary bania tai sani bha lor kiman ka de ka jing job ka baning kong namar ka pen i ka jing bakla jong ka Sorkar ba ka weng kam mi ki officer na kalu ka yukta shu ba Arden ule thuru ba ka kong amperin kala kerpat i ka VPP ba ka ni kandu ba Menteri Rangba ka jela bat ka seng kala menjur ba ka ni kandu ya u haringkat ki officer bat ki tenat ki badan kam ban penbet ya kani ka kam Sen jam ban pelong ya kani ke jeki pajba persya ya ke Sorkar he haswa bangan pensyai ke ka bangi ne kran ba ke Sorkar kam tambah ke law minister hakani ka step asyukwa ban yutho khindiat ya pi baro ki badan nang ni bat lingba kini kilat thai khobor ye ki pajba nong song snong baleng ni hap ban mi madan kumni kamdei ke bangi jingsuan nang ne ban thau jingkulmar ban ngim kwa aru ban thau jingkulmar katau hi kalong hadien bangi ngilei balaweng ya kita ki officer hapo ka lokayukta ina bodin bat ngilap bagane ke jingle kalong ke jingle donbor bat ke jingle bean namar kata ngil ai ke jingtho ashika Sorkar nagaleng jong ka party bat kala bu por bahapo ar busaw kan ta ka Sorkar ka dei pan thap yang ye kini ki officer nang bagila pan pendep ya ka kam ka bagide ban pendep kata ka dei kabangi yodot ong ba ni sule songshit namar ngi ba kini ki si ki sedang don katu kani ki bersang ban pensuthu bakla yo pajba knamo pajba le se on suthu bakla ba kani ka jingmi surok ka jingi kadai tang ka jingle songshit ndoi ngi ban lek lani ban mi sa surok lam dei bala penbor ini la penbor ini bingen hapan surok bat nga kuat bat kani ka por ya ki katu kami le si ki basnu thu bakla babale jit ingi kum ki emily kare ka kamram jingi bangini sa assembly andai bani ki sa surok le si kim snu thu ngamti le si yo kim ikman bangi sa ja po assembly gede non ne yara shibun kimat po assembly yara sa ndai kai ka bangi ni shem kolong bawat hapo ka ying dorbar tawan la persyang ban kanglat bangin ra ikimat kebele jong pat ba la penlong dorbar tahrus ni ngini sa tangi gay bala demi susrok pinang bamong ikwa ban yuthu ban kren da ka basya na do ka sngi ka baningkong ngelaong baka VPP ka dai ka seng san pertay ka baya pher na ki way pat ki seng san pertay VPP is going to be a party with a difference. Lalu hapa assembly ngini sesurat pada ke jingi sesurat kabala penang ya ke Sorkar bagan hapan pendam ban menjur ban tau ya ke expert committee ban review ya ke reservation policy henrengi kwa ban peni bangi don ya ke jing shisha kum kinangalam ban itu balai hapan mi madan namar kani ke jing bakla jong ke Sorkar bat kumbagalong nagaleng jongolo minister
Hadirin wat bagala persyang haki singi ke pemencuale seban pensyai. Sya kipat ba badingi kum ke parti. Baga jingle juga sorkar kamlong ke bagala. Pada kene ke jingkren. Kiran sibun ki jingkeli ki bangila bu. Kabana galeng jong ke law minister bad u officer ubadan ringkat batka. Kiong i don kam. Bau chief minister un don lang. U chief secretary un don lang. Rembat kiwi ki department bangi niok bani kren halor kini. Kata kini ki jingjob ke beningkong. Kata kini ki jingjob ke beningkong. Namar na kabaki ong bagani ke jingki ke jingi kalong kabam donong rim. Baga jingle jong ke bakal jong ke sarkar kamlong ke bakala. Kila snuthu badan kam pleng bani tai pha ya kani. Ke jing ong jogi baki kwa bani kendok ringkat bu chief minister ringkat baki officer ke bakam he baki wi ki department ka peni bagi snuthu baga don ke jing bakala ha ka jing weng ya kini ki officer. Kenamar ke tagadau adien bangi ya peni ya ki kendon. Ki bangi lekren kat kum ka an. Kala bu jinge ya ki bagian ong baga jingle juga sarkar kamlong ke bakala. Bat nagaleng jong the minister kala kerpat ini bangi ni kenduk ya u chief minister uba uru udan ka jingkwa bani kenduk bani kinangelam juga voice of the people party dehlo kata kanong rim nyela menjur bani kenduk ya u chief minister haringkat bat ki officer bat kita ki department ki badan kam ban penbaik ya kene ke kam gadon ke jinga kren leselat Jitren bang ini kendo mardor bang chief minister, law minister, but ki department ki bedai ban ne penbek ye gane kam. Pendengin ban penbek ya kata ka hagi bedai ba ka jinge meeting ka jinge penbek ba chief minister ngin pala ban penbek menta ka sini